Kinong yalam shnong jang sautli shnong hagathan umyam bakinthop ya uba Stephen Kharkrang rangba shnong umyam ba Jinu Kharbuki rangba shnong Maulundam ba William Lingdo rangba shnong umnyo ba uba PJ Kurba rangba shnong umbir kilapan shai ba kum ki shnong kimpat ai ke jingkershan ya ka project bante ya ka 5-star resort ha umyam khamtam ha ka baya day bat ke jingpersha man shna AA halumpong deng island Henry hadu menta kidang sa ha ka dum namar kampat dan kanu ke jingpen shai bat ke jingtep batikna ha ka baya day bat ke te ka project Habakran shikilat pathai kubor nakalyang kita kinong yalam shnong kilaong bahado menta kimpat ai kanu ke jingkershan bapura ya katega project kumbala krenda udisi shakilat pathai kubor Henry kum kinong yalam shnong kikwa ashwa ke jingpen shai ha ka bayadei bat katega project laki day ban persha ne ban pedang namar kumbalong hado menta kampat don kanu ke jingekran bat kishnong ha katega than ha ka bayadei bat katega project light no tang ka jingkhot UTC ha ka shiphotrek menta ubanai baki shulet ban sngap ya ka jingpen shai namar ka ne ka dei ka sien baning kong yaki baken sha khot yakran Shu ha ka baya dei bat ka jige ki jang ka Green Tech Foundation na kalyang kite ginong yalam shnong kila shukindet ban yo i ha kilat pathai khobor Henry Kamdan kanu ka jing trai lang bat ka shnong ban sngau tho khambha ha ka baya dei bat ka te ka jige ki ka bala shupin sa dom ya kinong yalam shnong Hadu menta kum kinong yalam shnong kempat la ban ai karai lakin kershan ne persha namar kidang pan ke jing pershai halor ki jing thmu jang ka sarkar ban pintre ya ka te ka project ha ka pung yam Probably kani te ngila tip nama gila khot ikirong ba snong jeng ni sounding block khot ngaro wong we na we bangalai ong ba snong nyu ro or yam ro I saki ka tai le te gidan ki ba khampoi pat ting su thu ang tu nglai yo snoi ke jing kren jong chief minister ban borom jongi baulo ong ba kani ke jing don jong kani ka project hang ne kan long ke jing men to ye kini ki snong ki ba marjan ki ba saudong ya ka pung yam te halor kata te ngi kemen tang baswa kata pat kamdan gunu consultations na kini ginong song na kinong song snong jongi la ne na ki nong yalam snong jongi bat dei tang hadu ndala khot menen insa sutu khamba kata rong sutu khamba verbally bakila yakren bala pensyai na ka department of tourism na pensyai na ka pollution control tinggal sutu kadan hi kejingnya da yak environmentals kamdan kono kejing kita yak environment tang balok umtang ngi kidan kam ha ka black and white ri kata kan mangi kwa kabang yakren lut bar phak kirong ba snong jong ni sau snong Naliang jonga kum rumba sinong nyukap nyu nga ai kuble ya ki rumba sinong boroso teli sinong bir yam bat ka mandam te ka ik ba gila represent menin ha ketu meeting ba khot apo ke district lamba jong disi penumbram te ka de sin barangkong kumbala ong ki ba syokman bangi syokot bani syong meeting lang menin haliang jong ka project jong ka touch kaban wan hangi apo lumpang den te kaju kasur kumbagi ong te ngim patip hadu kanu ke projek ke bakta ya kami meriang kakta ke imlang salang tengi keren menin hoat kedai ke bangi ong ngim persya tangba halor yoki kot kisla ba pin ailem yangi kum kino ilam sinong khnang bangin tip ke hadu kanu kata kajing jingbit jingbiang upat ba jingbit jingbiang kami meriang namar ba ubri bro ngidon kam ya ke development tangba kamdei ban ong bangi supediang halese yo kakta ekim lang salang kadi kata ka poin ke bangi keren menin tabalong bangi snow kendit badami untuk kami ba baru santli sinong bagersyan te ide itahi bentangi kersyan ya ke development taba nipan kikot kisla ka DPR ka blueprint kana bangin tip ken kana pinra pa ba namar bentangi pa ba baru hi usaha kadum kalmo te idon kam ban pensyai ni kan ba sinong hang kinong sinong ba kinum sa ha kadum kalango kan kalang la kawan kadu kuno project kim dei ban ban yo kinong sinong kadi kata hi bang ikram min mo na kumno kalang poi ba umnum ban yo la dawan kan ni project rengkat ka development rengkat ba poi ba da ka jingkemen yin pediang ya ka development kan ita hi na yang tunga oh long ba ka kata pi ba long ba nga supa ban ong long ba ka jingkren ka jing
ai jing kersian ni kersian ki development ni aban chang ke jing kran ni mo kam dei bang kersian ban ya sekman ya kini project nomor ni kempat tip teh ho ke jing pensian min long bang ngim dei ki permanent election ki di temporary tang ba longi kwa te ban yo da ka hat kupi hapo ginang ilam snong kanang pa ba uni ilang kumba ko government ko rai project hagini idong kempat jungi ken kam tam ngi de hapo ko snong nyu uti lumpung deng u hap ha ka jing sansar snong jo kam nyu de ita ibentang ikam long konsan bahai kani nomor ba ikhlim pat yo kahat kupi kumbala design ka government ken ita ibentang ni snow ban ong pengkre ki ongin kloy ka bala ni pen kloy na leng tourism officer uang kat bala ni pen kloy am manta gidang sa ka dum kalungo wen nomor ba phi upai ba hi bon sin uang ho oi uang em phi kata ka de ka rukom jinglong jong brio tela dah hal esti manta usu kendit bawon ra ek project ka tat halum pangden tengi klempat tip ban ya na ko kumno step by step pi to pa ba to panik ba ya kate namar bala ai wai ndu phos nem mo de kata ka jing leng a upai ba de hale sia la da ngila yo ya kata ka blueprint ka DPR hapo snong kamde bo ong batang kinong lam snong bangin ya sakman ya ban ya setuju mot ba upai ba ada upai ba uang em kalum nemlong tingin haban pedang upai ba ada upai ba uang em ka biang ni development ka buan ko snong ni haban pedang upai ba ki girong ilam snong kam de bangi remote ni ki nong snong ki remote yang ni teman ta rong isngo khya ya kani ka banta ba mi menin ki ong ba phi ni pha e phi ban le steven sam om ban menjur pengi ya ban pensai man taken menin ni pedang ni support ya ka development taba yang ki nong ilam snong ai kita ki kot kisla ki ba biang bangin ya sai ke kadi kata por ngi nakaliang ki sausnong ki bangin dan menta ober ko mnyo mo lendam bat yam te ikwa ban pensai ko bede bat ketika jingmi kan yu suba menen leng ba audisi ka ba om persya ki ni kisan snong ko bede bat ketika jingte ketika tahat sapo lumpung deng ti nakaliang ka jongi ho ngi la yo e ka sithi ba pentep ngi bat khot audisi menen kasngi ti nakaliang ka jongi hi ngi la ikran sibun ki ba jadi ban ikran hangte tang ka we ka long ba mangi ni dang long thamai ba ka ni ka jing syakhat namar nadu menswahi 4 judan ka jing syakhat la ka long nakaliang ka government la ni department ki fair remenin kansan ni syakhat ni oban ya keren ti nakaliang ka jongi hingi dang ya keren hi ka long ba ngim pat don ya ki jing tip ki ba tikna ya ka ba ngir ni syo i leng ba ki news ki media ha ka bede ba ka jing long jing man lumpong deng ti nilai keren syai bat UDC menen rekat bat tu officer jong tourism kalong ba ngikwa syua ya details report lani kita ke blueprint ya ke bangin la masuk thu kalong kumno kaman kumno hak bede ketika project mo hangte di nakaliang ka jongi hi ngim pat don ban ong bangi support lani ni persya yaki ndai ka jingkwa ka chungi kalong ba ai shwe ngi ki jing tip ki ba kham bnya khnang ba mangi ru ngla ban ya puli la ni ngi pet shwa bang ni man batai ru se kinong song snong jong kini ki snong ki jong ni ti komban shu ong ha ha ba di ba kaliang ka jong ni komba ong mene ngi dang long ki ba thmai ba namar pat ju sha khat chi sen ru ka ba di ba kini ka project temenen ka long kensan kendet tingi la pan por ru ba ngi dayo shwa kita ki kot kisla ki ba biang ngin sapet ka e ba ngi de ban le na kaliang ka jong ni kom kinong song snong tang katai